Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasar ni jana kimat bokong san jo ka khubor. Banla itu bat penting kenai ki Aadhaar card thok basnabi an penong ki bor penya district ka Southwest Garhulls district da ka program aji kai pentibin. Lingba ka Bioresources Development Center penkup buram ka sarkar Meghalaya ye ki nong sumar brio ki ba da ka rukom tenrai. Deka kamram jago seng DPP bat om manga ban ajing tip ye ke jingsha sospan ong uba Adelbert Nongrum MLA ka North Shillong bat ki jimbam biang hagar kom thungkam ka East Giant Hills District Selection Committee ki pau lungba ka RTI ong uba Reaching Sun Siang Shai ki khubor ki bapnya ya ka program aji kai pentibet ka basisngi Hakabay day ba kajing penting na ba ka Aadhaar card kalong ka basisya lapan nong limbasngi ha ka conference hall jong ka DRDA ha ampati na kabenta ki sipay BSF bagi pulit kinong lumjingtip na katanat penya election batru na kabenta kinong tray ka office deputy commissioner. Yang ketiga program lapan nong da ka Borsen Shah district jong ka Southwest Garhulls ha ka ba ka thong jong ka kalong kajing aji hikai banla kni bnia ye ki Aadhaar card ki bala susuna bian ye ki bala pendam kam baklaru da ki bari ha ka barung lat lu sepo uput usan jukuri India bat le ki kam sniu batru banla itu ye ki pendam kam da ka Aadhaar card ka basuthok ban pen itu eledi ye ketiga program aji hikai la penlong hadian kajing kerpat ka bala wan na katnat sipai ya da khaput kata ka BSF kabapahara hauput India Bangladesh. Project manager jongka UIDAI Guwahati Nazibul Islam ulalong uri sampang ubala ai ye kajing hikai lam nanti ye kinang simenta halor kumno ban itu la ka Aadhaar card kalong ka basisya da ka penting na lengba kijing itu kiba nakaliang ka sarkar India. Ka sarkar Meghalaya lengba ka Bioresources Development Center BRDC Ning besi kalapan kuburam ya khandai ngut kinong sumar brio kiba le da ka rukom tenrai hapok ka scheme voluntary certification scheme for traditional community healthcare providers kata VCST CHP ha ka jingelang ka bala penong ha secretariat wellness center Shillong kathong jogate ke jing put kuburam kalong ban penpau ka jing nyokor ye kinong sumar ha ki rukom tenrai kibalong ka jingerap ha ka pangga jia Lapan pu penping ya ke jingelang da ke jingedan kat u Dr. Joram Beda IAS Commissioner Secretary jong katnat ka kot kya u Professor Darlando Kathing Pro Chancellor jong North East Christian University lembat kiwi di ki sarkar ya baro khandai ngut kinong sumartan rai ki bala sapan ku buram ha ka tegesngi la aru di ki sernot jing itu bat ki jumbu sakan mau kum kejiro ya ka kam ka baki kitrei bat laweru yeki bani trei lang bat ki rukom sumar ka juk menta khanang ban la kanti ka rukom aju sumar ha ka jela Meghalaya ha ka wei ni ki jing job ban sa kan mau ka negrims kalalong ka hospital pat dak ban kong ha ka thang stilam mingi ka balala ban le da ka jing job ya ka jing pu chi ing but lum ka bala tip ha ka science kum ka lumbar spine disectomies da ka ba kala penyangkam da ka but jing start advance the standard technique katnat sumar orthopedics and trauma jong negrims kala le ekati jing pu chi but lum ya armut kinong pangki bana Tripura bat Mizoram hapo ka jingelam jong u Dr. Sachlang Deb Barma bat u Professor Dr. Bhaskar Borgohain ha ka ba baro armut kiti kinong pangki la kot bat yo bor U Director ka Negrims u Professor Dr. Nalin Mehta ulaong ba ka tegi jing job kalong umau mer ha kalenti siya karukom po si ingbut lum kat kum ka jing start ka juk menta kabalong karukom sumar kabaduna ha ka jing lut jing sem kapor bat hab bansa hospital bat ka penlaru ikinong pang ban kot kloy kani ka kubor kawan Shafina ka Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong mentang ini beteng biang yeki kubor ki berang sa. U MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum ula pensyai baka degi jengkit kli bat ka benta jong ka seng sign pertai Voice of the People Party
ban ajing tip so lampang ke yendor ba thau ang ke jela bala suspend yu bat day ma ni ka benta jong uba Adelbert ban le kata habakren ni kinong pathai khubor uba nong room ula kentho ye ki dikhot ka VPP ki ba kwa pen pau kerteng ki ba kam ni ledi bi ki professor ha ka ba ula bu jing keli halo ka jing la bat ka benta ka ba kila le ha ka ba nielam lenti samla ha ba kentu ki pat ba jong ka than Khasi Hills but Gentle Hills ban su thu halo ka ki jing keli ki bedan kam ban sim khia hakasan himasima uba Adelbert ula ong ba on yang bet halo ka nong rim ban kren persya ya kanu nu jing smu pedan kam bakla ya ka bor ba ki ikhtiar lani halor kanu ka jing persang ban le trai kli ya ka bentau pat ba uba nong rum ula pen scam biang ya la ka juban ba ula penni ka balong hi ka thong bat ka nong rem ka jong u ba on ya da ya ka bet ka biang jong ka jat bin riu bat ru ban pan jing ken na kinu ki bri ki be lam bakla ni ki bele sitam ban nyan ben ya pat ba uba reaching san siang sai ubalang uwe ni kinong wat RTI ning gesngi ulu keno ba kadang kejing bambet ha krukom tungkam ha East Genders District Selection Committee haba ajing keren hagilat pathai kubor ha Shillong uba siang sai ulu penpau ye kijing bambiang kibala pau perthei lengba kejing wat RTI kiba kentup ye ki kot kisla bat ki duler kiba klem pendep nakaliang kabor kabari kmi haga por ba penlong ke jing jurim uba sensha labu jing kli lo ke jing penia ye ke jing thungkam da kalenti ke bakhut besuba haga ba ulo ong ba iwe ni ki dikhot jong ke DSC ila apply ye ka kam but yo aru ye ka post claim the resign shwa ka bala pensuba badan AA selendet uba sensha la dawa da ke jing tokit halo ke jing le jong ka East Genders Hills District Selection Committee da ka ba pen pau ba ki ba kum ki te ki jing le bam hok ki kita ba pendu ki jing sania ju ki pat ba su nong wat RTI la dawa ba ki rukom thungkam haki kam sarkar ki di banong da ka rukom ka ba khut ba bet bat bam dan kanu ki jing le klop ni ki jing le bam hok ya uba Henry besai mot ba sapu arsenam karta na ka snong lang sti rim pendeng yong lalap Bolas dim Khasi hello dieng hajan ke surok mairang ba like dom East and West Khasi Hills District uba Henry besai mot ulaja na la yeng na do ka ar kundai teri ubnai jeli balala ki bahayeng sem jong u kham haswa ki dang perkhat ba ulalik kai se yeng ki paralong bat kilas dang banwat e u tat hadu ka siteri ubnai tung hadin belalap e ka mediap jong te rong ba nakaliang ki bahayeng jong u kila ujo da ke hajar da ka jing suba ba ula sa peniap ki pulet kamairang kila register mukadduma bat sedang penlong ki jing tokit halo kete ki jing ja ya kamet basa jong ba Henry basa umot lara samairang civil hospital ban le ka postmortem bat ki bor tokit kidang up ya ka kai phuat ban tip ya ka daw ka jing yap jong te rong ba la ka dei bu sa peniap Sapulai Tiliki Health and Wellness Center HWC na kathan Khasi but Gentle Hills kiba kantubru ka Ganesh Das Hospital kila yo pediang ye kijing itu lemba ka sernat National Quality Assurance Standards lani ke NQAS certification ka Ganesh Das Hospital kila yo kijing itu da ka takmar nong rengkat bat ka Lakshya certification na ka benta ka kamra put bat ka kamra khaklung jong ka hospital ka West Khasi Hills District kadai ka bala yo buntam ki HWC be yo jing itu da ka NQAS certification ha ka ba khalatli ki HWC na ka te district la yo jing itu kani sin jam kaya rangkat ba ka thong jong ka tanat ka kot ka khya jong ka sarkar India banla panyo sanpho na ka shispa ka jing itu NQAS certification kat hau banano pra arhajar pusan ka Joint Directorate Quality Committee jong ka jela Meghalaya ya ka bala thaho snam arjar apulai kala ya saprang ha ka ban kenti bat pendhai kilat ajung sumar ha ka jela kaptu gani ka khubor klakut ka bala wan shapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ini sopat ba ka Delhi station na bantaki khubor ki ban wan na ka